Dong ini ya sedang no ikan ikan mani jungi ublay akan ikan opai sungi berasal dari Jepang ini pasal ublay hak jeng duai kok pa jungi ubah beneng komunipat kotra melapan la ingi hiwe pi hiwe mengini kiu kum nis kiyang kerjang me mengin syakrin mani la lu me kotra pi iling bagan kopor kumne haba sedang kotra pi Ishubuti ne po berang sa haga jalam ka jang me to ilam no musim ku jang me batukur ku iwi iwi benta ngin siawan pendap to ilam na basdang ba do wai no hi jang ne ka por namangi pan kerteng ka jang no pnim jugi Jesus Christ amen to inya beteng ni roi ka jeng roi ka pa arspa prapau arswa prapau ngadan kam traya me uba isnai e umdan balaban ai jingsuk lat name ngadan kam traya me ngadan kam to kurku konong penim ngawan syame jara arspa prapau muskapari kong balari malngyang ins ajeng pulis dang badwai hadian kani kajeng ruai Don kam traya mi u ba isnei e om don balaban ai jing sung lai nami ngadon kam angadon kam traya mingadon kam joker kukonong pen im ngawan syami ngadon kam traya mi nanga duat kinran jing pen shoy ki do bor haba mejan ngadon kam angadon kam try yamingadon kam toker kukonong penim ngawan syami ngadon kam traya mi haba ngobhane pang wan kloy batu yai sa men sim katrang ngadon kam
kam angadon kam try yaming adon kam tuker kukunom penim ngawan syami ngadon kam trayami tuhi kai bangan le kamon baku yublay hami banne ngadon kam angadon kam try yaming adon kam tuker kukonong penim ngawan syami. Hasua bang nyalit lang hau blay ka jing duway. In puli ka tu ka ni nakatian ka jong blay. Haga bapila ban Shem. Nakasiti upol sa kinong Ephesus. Kalanong ka ban Rio. Kadkot ka ba shipho. Hadu ka ba katpra. Kikantian ki ba ang kumni. Tulong ki ba klan ha utray. Bat ha kabor ka jing klan jong Tuking no ya ka jing king atiar ka jong ublay. Baro, bapila banyeng persya, ya ki buthap usoitan. Nabaka jingale jongi, kamlong ya kasnam, bat ya kado, henry ya ki hima, ya ki bor, ya ki nong sensya puthai, jongkani ka jingdum. Ya ki jing bamban bakenjam sim haki jaka beneng. Nabakumta, tu pensim haladi, ya kata ka jengking atiar ublay baro, bapila banyeng yale, Haka takasni kabasniu. Bat habala deb ya ki e baro banyeng scam. Tu yang pi namar kata balapan po ela kasingkai da ka jing shisha. Bat balakieng ya ka jingda shadem ka hog. Bat balap hong juti halaki kijat da ka jing lakloy ka gospel ka jing suk. Na loy baro putet penda shim ya ka stik ka jingen da ka bapila ban pelip ya ki sum meding baro ki jong baman. Tu shimru ya ka jing dakhle ka jing penim bat ka watlam umensim ka balong ka ktien ublaiken da ka baduai hala kasni da ka jing duai bat ka jing kerpat baro ha umensim bat da ka basumar shaphang kani da ka jing minot bat ka jing kerpat baro na ka benta kireu khoj baro ublain kurkhu ka jing pule bat sha skol ka ktien ka jong Inyalit lang sa ublay jing duay. Ublay, bat ukapajong ubabning. Ublay ubadon bor, bat ubakraw bor. Ublay ubadap yakijaka baro, yakabneng siya drong bat yakakindo sa tabian. Ublay ubakabneng kalong kakhet ka jong me, bat kakindo ka di kajakayo kajat ka jong me. Ublay ubalong tanray jong kajing panlong baro, Ublay ubalong utray jong kimet baki mensim ki jongi. Ubaha ka kerteng ka jong me baro ki khosiu kan dem bat uthalit un pla ba melong utray.
Hoi kat kan ni ka jing crowd ka jing long blay ka jong mele ka jing khut ka jong me long ru blay bakan ray da ka jing in bat ka jing isnay ni wan ban ai ngu ya megin ko pa nama ka ni ka jing it blay ka jong me kat ba mem shim la ban nut ban pha no ya lo jong khun bala khamar we sha ka ni ka prathai dei tang namar ba me it yang in ko try mem man ngin ko pa ba ka we ru ka man sim kan jot no Mri babaro ngin yo ya kajing pen im. Hoat kin ko pa ngi ai ngo ya kan kajing it ke jong me ka bakat kan ya. Hoat ya ka bam lapha lo jong khun sang ne ka perthai. Ngi wan ban ai ngo ya meru jisu bakodor na ka benta ka jing la kloi ka jong me. Ban pendam hakamon ka jong pau jong me. Ban wan sha kan ka perthai. Ban shim ya ka jing long do. Ban em 100% ubriu. Ban ngau thu yang ikum ki briu. Ban ya ban tray ba chisha gan kham tam try ban ai ngo ya me na ka benta ka kam ka jing pen ma ka jong me ya ka ba mela pen pau shina halo ka ding phna ya ka ban sha na mar ki pop ki jongi bat ban pelat pari hangi king ko try chisha try dan la ka wei pat ka jing in ka ba mela ban pen pau ri tang na ka ta ka jing ai ti no la ka jong ka jing im na ka benta la ki paralong Iwan ban ai ngu ru ya megin ko pa na ka bantau men sim khu jong me ya ka ba me kular bat melapha ka sngi pentakas ya ka ba ngi imenta ka ya ka jong u ho o khu blei shi bunam ta ka ni na ka bantau men sim jong me try ba shong sa apo jongi ba ya lam ba hikai ya ka jing im ka jongi ba man la ka sngi to wa chim no try ba e jong men sim khu na po jongi ri ai bun shong sa apo ka jing im ka jongi ya ka ban ya lam ban pen i ban hikai bat ban ong kan ni kalenti ya nang ta bat chi chatram ki khun ki jong me try bangin la ban em ngin ko try da ka jing pen khre e ka sngi ka jing wan ka jong me ho try be ngim don e ban ong e me try ri tang man ong khublei shibun nagam ta ki e baro e ki pamele ka jing im ka jongi ba bangi it la ki jong ki jing im chame so bhaban pedyang yang i try kum bangi long ha ka ni ka poru try be iwan ban ai ngu e ya me nam ta ki jingkar khu ki bon sar tap try ki bamet he ka jing em ka jongi na ka sngi sha ka sngi hadu kan ka por ba ka khlamat ka bamta mengila pat ban kieu kan ka yeng ka ba khut ba kan thang e ka jong me try menginyok ban shakri ban pendan buram ban yaro ban mani bat kham tam e try ban ngap bat sha skor ka ktien ka jong me try ek ba medan ban kren ba ban bet han ka sngi ka jing em ka jongi khublei shi bun try nam ta ka ktien ka jong me ru ya ka bala puli ha kan ka por tu ai bagi kentien ki jong me try ki ban sut hit ki ban shong ban sa ki do nut ki men sim ki jong i try bagi nom long ko kan rat ba bha nang kita ki nong sngowi ka ktien ka jong me ning da long ru ki nong le bagi nong pendep ki jong ka ho try be in ai bagi ktien ka jong me kan long ka sharak ki jat ki jong i bagi jing shai ha kalenti ya ka jong i da bangi im shi sha try ki sngi ki ba e ki sngi ki ba dap tang da ki jing le kat cha bangi phai try Hendai try be in tu rap ka ktien ka jong me kan ai men sim ba chi sha bang la ban kieng kita ki jing kieng atiar ki jong me try ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi ho try be in tap yang ida ka snam ka ba kodor e ka jong me hikai ba tu ya lam ye ka jing im ka jongi ba man la ka sngi ko try ba bha ha ka ni ka poru try be in ida dwan ngin ko try be ban dwai ker phang nam ta ka balang ka jong me ha ka ni ka jaka ye ba mla sing ha ka ni ka jaka ker khu ki khot ki jong ka try na du ki pastor ki men basan ki khot committee balang in ko try be in ker khu ki jing em ka jong ki try ai he ki ka met ka ba khot ka ba khyak ran ai he ki try be nang la ban don ye ka men sim jong ka jing in but kham tam try ba la ban penteloni ka kham ka jong me but kum ju try be nang pen yare ka ying jan ka jong me asla jong ka prathai ho try be in ker khu la ka jong ka balang try na du ki rang ba ki long ka mi ki long ka pa ki khon samla ki hep ki barat try be in te song la ka jong ka balang ka jong e jing long ka wei ko try be in ba shi sha try be in ba ka jing wan ka jong me try be in ka balang ka jong me try be ka long ka balak loi ban let ko try sha ka ta ka jing let kurim ko try ba pha o try be in a bing lang man kre la ka jong ka jing im ko try be in ti san ngot ki thai so ti ki ba start ko try ba pha ba ka jing wan ka jong me try long ki balak loi ban yo ban shimata ha ka ta ka rap cha ka jing rong no o try be in ker khuru yang ihene ka poring ko try be ka bang ni sing lang ker khuila jong shakri jong me try be pastor iberang ka benta ka bakong san ban sam ka ktien ka jong me try be ping jong ini ka por o try be in try i ta kamra ka bahning pen ko pensle ida ka bor ka jong men sim khu jong me o try be ki ru ki ban mino na ka chinter
jong I karam data ka bor ka jing start bre ka jong I tu rai hata kamra ka bah nengi ko try be pen ko pen slay I try ho ki jing pen kre ka ki jong I kum bre ki jing penjanai ki wana ka khat ka jing snai ka jong me shemti try ka por ka blang sa paro jong jing shakri ibu ti sang te ble ka jong me tu mabu ki pop ki lat babun chat ba mishem ka jing im ka jong I nama ka tang Jesus long penim ki pan ki ni baro mentah la kertaru. Ki para bagai be I kini gilong kijing penbena. Jaseng kan teh lawai kini jaseng. Inyo kan dege jaseng kerpang tenat terekam kam yalap. Nong polis dang badwai Mrs. Verona Kharir, nong keren Mrs. N. Merbo. Hak English service jangka balang kapor live jijan meet auditorium di alam Jishayu Center. Inyo nong polis dang badwai Dr. Pila Milim ngam, nong keren Mr. Ramesh Biswas. Hak jaseng samla kapor san bejijan meet. Inyo nong polis dang badwai Miss Iwa Paka Shulai. Inyo yaka book by book Bible study. Manai Bible study pesan Edi neng nong. Haka kat santrik ujun jaseng miet balang kapon rish teng jan miet. Inyo yaka subject pedeng jengka kuota. Ka perthai ka don kami Kristan ki bakup yaka jing bahabriu Kris. Inyo yaka tenat subject na ba ngi hiru ngi ma ya baro ki belet sni wengi. Sonorem gospel ka kum Lukas kelendong khatway kat khat saw. Nong pulis nang badwai kong wan suplin sim yong nong kren kong jinabon karsieng. Haga khat pratri ujun jaseng duai sisa jai pon rish teng jan miet nong pulis nang badwai kong sapidora kendia. Khat kendai tri ujun jadi sni ulai kan dai ko hospital Sunday juga KGP assembly ki program kilong kumni. Jaseng kena ko por new jim step ini nong kren Mr. JL Rumjang rang ba balang jungi. Kendai sausan ini jaseng school pun paun to baro ki kedan katan do cradle roll hadu kedan rang ba kelas persang ba kelas riud khat. Ha por ha jaseng ba shibji min sni ini yo jaseng sermon kan dai ru ka doctrinal teaching. Nong plus dang badwai Mr. Lumlang Kharkung rang ba balang jungi. Nong kren Reverend GS Umwi. Hakani ke jaseng ngin yo ru ban commission ya Miss N. Boklin Jerwa kun samla ka balang ban selektrei kum commissionary Shah Varanasi Uttar Pradesh nadu ubnai Julai arjar arhuar. Ke jaseng sakramen ke jingpen baptis jongani ka kuota kan long haka arpun riutrik ujun arjar arhuar por si powji men step kum tai ki para bangai ki ben jingtmu ban wanra iki kun Shaka Jingpen Baptist, kin Sngowaban I Yigertang, when San KNWR, joins get 3 in charge register Balang, Haneshwa ka Arpulai 3 Ujun, Knang Ban Yo Ban To Yaki baptismal certificate Sakapor Biang. Sngowa Ban To Shai, the Gita Crown, Yaki capital letters, Yaki Kertang Kpa, Kertang Kme, Kertang Kun, Shinrang Negente, Sneakha, Bat Jakasa. Kum ka balang nilarai ban penlong biang yaki jaseng yeng dong nadu ubnai Julai arjar arfuar bat nilarai ru ban pediang yaki jing aingu habaro ki jaseng kumba ngiju priang ka jing kerpat ka ba kerpang yaki usyas baro ibadai ban shim yang diga benta kan diga kuota ban wan bekine wan testa kanang baga jing syakri kan long ka berhenti bat itenan ka jaseng kan thai kabu ke donation box Ahmad yang mani ban priang yaki jingno senyang na kebenta ke Women's Week arjar arhuar. Kadang gini ke appeal na kaliang ke Music and Singing Committee ngan pulium kalong ke Music and Singing Committee kalong ke way na ki ministry ke bayalap lingba ki surjing wai bat jingtem. Ke choir kalong shibenta jong gani ke committee ke baai ke jing syakri jong ka balang bat kumjuru syabar jong ke balang. Kumta kani ke komiti ke khot subhaya barok ki khun samla jong balang banya pinya so lang bat ka choir.
Kumba kalong ke choir kadang duna kinong wan kinong ruai ki bawan cha ki jing hikai jing ruai nakapor sakapor kham tam hakabede ki khana shinrang kajing shimbenta lam jong phi ki khun samla kan long kajing shngai ni ka choir kham tam hakaba ngi shakri lang lingba kani ministry ni kerpat ki meki pa begin penslur bat kentu yala ki khun banwan men punya soalang bar ka choir jong ka balang khnang ba ka jing shakri kan long ka shirham ka choir ka ju ai jing hi kai ha ga sngi ba ar sngi palei bat sngi sajan ha ga por new steng janmien ni humility ba pinya wan ban shakri lam bar ka choir bar ka ministry lingba ki ji ruai english bon sign music and singing secretary jong ka balang kandon ka jing hi kai ya ki nong hi kai school pen pau jong ka laim khra district bal pen baik de school pen pau committee jong ka district na ka benta ki nong hi kai nadu ka kedan intermediate hadu kedan rangba ha ka khat pratri ujun kan ka sisa jaiman wan nadu ka por shibje mensni hadu laibiji janmi hayeng mani balang presbyterian umple mo nong ai jing hi kai long reverend RG lalu la kerpat ya baro kina hi kai jong kita ki kedan banilai sha katei jing kai ni don pat kawai ka advertisement na gam ta ka post embroidery instructor jong ka Christian Youth Center balang presbyterian laim khra ka jingsiu kan long hakabasdang kan long baro kendai hajar ndruspa kendai putungka but kiba apply jadi ban lagi bala pass degree ne class 12 but ka certificate course ha ka embroidery but ka sngi ka bahadu ban poi ki application kalong arpu pratrik ujun arja arpu ar ke kiba dan jingku ban apply kin sesuatu bahaban le syaka Christian Youth Center jong balang presbyterian lain khra ki jing ai ke bekerpang ki bingile pediang hangani ka tayo kilong kumni wei long kumei la ai subhash ka mission fund juga balang sana jar tengka koi galong yeng la ai ka fund bedok ar jar tengka wei prabangai la ai koi ni mushipo ar jar san spa tengka koi galong yeng ai subhash general fund saw jar tengka wei prabangai an ka mission fund juga balang ar jar tengka wei prabangai la ai general fund juga balang shi spa tengka koi galong yeng la ai fund bedok nyu jar praspa ndrupu tengka wei prabangai la ai nam tak AW Thomas Girls Home Shiajar South Patengka baca ke William Carey Boys Home Shiajar South Patengka kum tak jing ai barok long arjar pras Patengka wei para pengai ai subhash ka fund baduk juga balang lai hajar tengka wei galong yeng ka ai subhash ka mission fund juga balang lai hajar tengka kum ta ki jing ai bekerpang barok le pediang ni katyo kilong lai pu ar hajar arspa ndrupo tengka Ublen gorku ki para pengai bi ki ba ai ni jing ai bekerpang baru ki berduai na kebenta ka kam jong u hakani ke puan hinum yo special number gi day ban ruai kila pentip bagi melacu kumta nga kerpa di ki usia ban sungguh hawan ra ya ka senduk jing ai ngo shi shikmat ban kerpa yo Mr S Marbanyang rang ba balang jongi ban duai bo blen pengentang ya ki jing ai ngo kini long ki jing pula ini doai ku kupa jongi ubah peneng balang ublei jongi ya ngo eme namar kene ke si ke ba me ai hangi ke ba kum ki khon ki jongi yo ban kêu lang sage kene ke yeng ke ba khoi ba kentang ke jongi ban mani ban sakri ban iro pandan boram ke teng ke jongi ya ngoro ime namar kitchen kerku baro ke ba melate alhor jongi mari marbe ba yeng sem ki jong
jingerku kiba ngila ban ye bat kiba ngimla ban ye jingerku kiba ngila ban tip bat kiba ngila ban num tip ro angu eme namata kine baro but kumne hagene por iwan man ra ye gene gicing ai ibaret kijongi na kita jingerku kiba bon sertap kiba melathe halor jongi dwai men kerku yekini gicing ai baret kijongi sano ban pandan kamiki kan long nang banta ban penyari ke hima ke jome khando dwai man kerku yak tiba ro kibalano syagani gicing ai dwai ba men erap ro ingi bangin ai tangi pisai kijongi kat bangila ada bangin airu ela di siaga jing sakri me vai mani kairu ini mila ban ai daga basit ham bat daga bas hukumen kumbaga ketien jome ke hikai bat kumjuru kumba ni kemen habang yo priang e kijing kerku bijang me na yarap yangi atrai wina ban yobor Menai kelut mesim sekekam ke jam pergi tuai ro, nampak gitu, baru kita baca ai kicing ai kita kerpang sekekam ke jam ni, itu man kerku kerhai ki, bagi lapan nang ai kelut sekekam ke jam ni, ban pentulun ni kikam kita bon startup jong ke balang, kumni haba, dan ro ini por, iwan bukti lau jong sakri jomai pastor. Iban sasam mir khubor pedeng jongi idwai men kerku I ke bara akiba mi na sentur ke jongi kinlong ke balai alam dau mensim jongi bagi long jing mentoy ya ki jing long jing im bekerja mensim jongi bara kibadan hagani ka por kibas so ya ka tien ke jongi Anggo eme nomor bemi snow yakini ki jingpan ki jongi nabangi pan yakini kerteng jong tribe no pen im jongi Jesus Christ amen Dom ni kupor aswa ngini osngo ke kubor na ketien ke jong oblei ngini op ni sementa ke jong ruai ciper hamen sem ke padik pres worship team jong balang ke nyala mengi hakane ke jong sementa ke jong I Tungin nai ngui ublay ha kani kapor bau la ai pat ingi saisian kani galat benwan kieu syakayeng kam kentang ke jongu mensakri la luot ya ka kerteng ke jongu te ha kani kapor pangin simenta ngakwain simenta lang dak sur ke pejam katung ila bun kam ha kani katayo baros tio te ha kani kasngi ngin ai tilot ya kani kapor show play ban ngin ruai dak sur ke pejam ya ka kerteng ke jongu tungin yang lang ha kani kapor in simenta lang Nak benci mentalang nak bertahap lang ikti jadi. Benlong yang atrai, benlong yang atrai uding bala, ban klen harut ki kiwa bapa, ban pur ki tin. Ban say kislabain Ban say you so batray Men sim chim tabel si sien penlong yang atrai Penlong yang atrai uding bala Ban klen harut kiwa bapa
ban segi slabain ban se uso matre mensin pray atonang pray hapoka mensin bangan no yaka jinglong barem bangan yolong kum ubil bajana bangan yolet ban mishabi jing shai bangan yo im lagat di jenjar pun hasil news ngan uji sula jing hun snow tinat her uding batung ublay uding bom kila ngam berpray atau pray atau nang pray hapoka mensim bangan pendo noya ka jinglong barem bangan yolong kum ubril bajana bangan yolet ban misari jing shai deju nom du kasih barang kanlong pansinya yo bakor baper nan pong labu syatu uji susayani gajing suk jaya syamuneng kani pray atunang pray hapoka mensim bangan pindu noya kajing long barem bangan yolong kung ubil bajana bangan yolet ban misari cerita bel siempre anuna pray atunang pray hapoka mensim bangan yendo noya kajing long barem bangan yolong kum ubril bajana bangan yolet ban misari jing shai Cimta lang kesur jong jing duai mensim jong wan let shanya hakita la jong pertei menu ngimjukendo uban re kan bat ublay petcha shua shen panyo chaladi petcha shua shen panyo chaladi kuble doya baro kibaha bertekidon
shi sha engamon don tangkata don tangkata yaki jing waman penhun don tangkata don tangkata yaki jing waman penhun alimeba kami tenat yaki jing tau belin ba alishong du hakadonut beniten nat rayanga ben kloy ken rat ngalai it yami ben kloy ken rat ngalai it yami inta sisien ng sursong jing duai alimeba kami tenat yaki jing tau belin ba alishondu hakadonu beniten natrayanga ben kloy ken rat ngalai it yami ben kloy ken rat ngalai it yami ben kloy ken rat ben kloy ken rat ngalai it yami ben kloy ken rat ngalai it yami nam tag brom jumle Doi postor umwi budan rengkat batni kitun pesan jong kapalang kerjongi waki dekat komiti balang ypiki para mengpiki jong kapalang kerjongi banak ke balang ke bedan rengkat hakane kopor bekentup ipi iwe kilong kapa kilong keme kisamla bat kihebret kibai ngashimni kabu kenika klep mat na kuble ipi iwe hakerteng kapa tiang tam hakerteng kapa don portam kapa mju job kajong try panong mjugi uji sukres bat kumne panbau ju songu yu blei upa la plela dengan sisian kumne lengba kandi kopor bangala man hiang pedeng jong pi bang nia samne khobor kaba im kaba don bor
kapa kodor na ka ketien ka jong blei pangakuang ini apai suka gospel jong u Marcos kalenang kapa nyo kitu ki bentai mut man shim kadakhat kapa ningkong hado kapa arpulai diki bentai ki kham jrong sha ngan polie tang kadakhat kapa khatwei kapa khat ar bat kapa khat lai to kani kadakhat ki ong kum ni hendrei pi ong la dau breu on ong yalau khpa lani yala ka kemi ke ru ya kaban men toy nanga kalong korban katalong kajing aingo online phim sha shu te yu ban le ru em yu khpa jong u lemne ya kemi jong u phida pendo ya ka ktien ublei da kurukom pateng la pateng jong phi ya ka ba phi hikai bat shibon ki ru kum kine phile tong ne pha shu blei ha ka jing duai kokpa jungi ubahap neng sisin pat ni wan kup ne khmat jong me kotrai kum patlang jong me ubatrang ubasliang ubatngan ya ka ktien ka jong me yarap ingi nakabon sem khu jong me uban kren uban besai gi nak ktien ka jong me patto pen kadang ingi ka ktien ka jong me bathau thamaru ingi lengwa ktien pa em ka jong me pan shu it ni ka po brang sa jun ka por hi ka jelam ka jong me man ngi pan kerteng ka jong nim jing Jesus Christ amen di nakani ka bantai ka mga puli mentan ngiui ni kentien hang ni korban kumbala tho ha Bible de tongen siapet kamut yu korban kham hadin tilang ngi phai chane gospel jong u Marcos kani kalenong kapa henyo kumtu naru kadakhat kapa ningkong ter ngi wi hang ni ba kini ki Pharisi ki bolong ki reuniam hakapor ka jong Jisu maki bat kini ki weipat ki kanhon jong ki nong tho kilawan ban ya kendu ya u Jisu bakin ki Pharisi ki nong tho kilawan shau Jisu ban komplain sha u Jisu haba kila ong yu Jisu kisenran jong me ki bamja dagi kti bom khoj kata klem da thet satya pat kila penrem kisenran ki jong u Jisu ngi hang ni kambala tho ka Bible ki Pharisi bat ki jiu baro hi lemda ki yo thet bha yalagi kti kim bam satya ki dapat scam ya takurukom pateng la pateng ki teman besan bala thor hang ni haba kiawan nayo lada kimyo sum kim bam satya ban yu i bam de tangkata ki satru ya kita kitiar kitar ki jongki ke jingsat ya ki khuri ki luta ki pliang ki palong mat kumta ter ting i hang ni kan ka tradition kan ka rukom ka jong kini ki Pharisi mat kum ni ki jiu ha to ko por ka jong Jisu ki babat ba ya kini ki jinghikai hakaba kalalong kum kanja tradition hakaba idon shibun tadangi puli haki gospels baki Pharisi ki jubat bha bakata ka we hang ni ka de shaphang kata ka jing sat ka jing thet ikti ki jong ki haswa
bakin bam kindi. Tinam tajungi hang ni hakipor kapa ngidang kamirit hakipor ngidang yali school. Hayeng imay pak si hikai kumno mangideban lekhut mangin sad ikikti haswa mangin bam. Barkum jua bangi pule yaka subject health and hygiene laring pule ke science ko ongkom tahi mangideban sad ikikti ka jongi khnang ba kitu ki germs kudan hang to kinom la ban rung hakamet ka jongi ting i bakan jing sad ikikti kalong kum ka practice yakba mangi ngijule nakabigas ngi sakawai pat banga tips khamba mangiro ngi sad yalaki kiti haswa mangin bam batkum ta bangi wan jingwan ru ngi jistanat ban sum ban sad bakum ta ter ban ngi ipan haka bible khamtam haka testament kabarim larangi pulai kitab Exodus Leviticus kum to ter kidan kini ki hukum ki jong ublei khamtam yakini ki rangba lingdo kini ki buan ka jaj lebi ki bariban pandai ki niam ki rukom ki bekentang haka temple ka jong ublei to ublei ula budak an bat ka rukom bakidei ban le aka jingim bakidei ban sat khu jele de haswa bagen rung sakajaka ka bekentang tilarangi puli ki tiwi baki banta Leviticus kalanong khatwei hado ka khatsan hangtung i bakadon kata kajing hikai kata kajing betha kumno ban lekhot kumno ban yada na kajing pang jisitom kabadon bat kumjur kumno ban laj ni kita ke ki bolong ki jingmi ki jakhlia kumta ter ban ngi ibgin ki jing hikai baro hi ki de ki jingkai ki babha ki jingkai ki ban yada bagi ban pelat na kita ki belong ki jingsnio ki bakir saudong yegi tingirung im hakane ka jok ka pamenta nadu snam araja arpho adu unu snam araja arpho ar ngirung im menta han ka jok jong ka jing sakti khamtam nadu snam araja arpho ngijuya kan mau bha nambala batha bala hukum yangi bangi dei ban sanitize yaki kiti gajongi haswa bangin ya kendu para brio dan ya haswa bangin ya lech ki kam ki jam ki jengalang berkomta ter manangkan mau had haus nam arja arpau menba une u knyang jingpang covid-19 udang wan ningkong hak ni jala jongi apa mengelaya akan mau baro ngele tiang lut hakatu jeng khang dam wat ban mi sha phalau yeng ru ki brio ki tiang yo nu khnyang yo ban kata yaki ki don ki bam not chu ban ple jeng khang ki don ki bam not chu ban ple jeng khang yet ki jong ki ru ma ki tiang yo nu khnyang bar hakatu ko pon kan mau kini ki ba yo covid ningkong hakajala megalaya kitu ke besha kata anu khnyang jeng pang kisha pet ben ha kiwe kisha pet ben kisha nyau ben namala nyau yakini bayo inu khang jingpang covid kita kibam khut ban ngi ipat hadien balami ke jeng ai tika kini ki blayo tika ki pet ben ki keren ben pat ikitu kibam pat ai tika tika jeng bot jonga hang dia lengpangan ka poin ngamut ba hoot ki jingpang jistom kidon ngapan persang digelar gelenti kumno ban yada yelede hari kene ko kan hanre kene ko bar ka poin ka ba khamat bakum ki kristan ngide ban kan mau kalong kene balada ublei dan bat ngi balada ublei yada lada ublei sumar ngi lada ublei pen khia ngi kini ki jingpang jistom ki ba mangi ngiamat dan balak man penkia ladau blehi takti kajong kan penkia yagi teling ba kan kamat ka paningkong akwa pangin su bojing mur gom ki kristan habang ladon kata ka jingget hau blei tungin ngos kham bau blei don rekat pat ngi balong kat balong jakat baja largi wan kita kajing pang jisitom
Lari ki wan kita ki klam. Lari ki wan kita ki nongshun ki ban wan ban pentriam ban pen snguf si eringi. Yem dai masung syap tiang. Marhabu habau beli don rekat ban ngi. U yada ngi. U penkhia ru yangi. Tingi I hang ni bakini ki Parisi. Kilawan susuk ban penjerong itu kejengken kejongki kelaong. Yo Jisu balik bagi senran jong meh kimnya katkum kata karukam pateng balabo. Barki bamja da kita kikti klem tet. Bar Jisu latip itu kejengbut kejongki ni ki Parisi kelawan ban wok dong yu. U Jisu la ongkum ni dak bau lakut. Nak kitab jong Isaya kelenong keba arf kendai kedekat keba khatlai. Ya kebau ong. Kini ki brio ki buram yang dala kirim yang sentur. Henry kadono jong kite kajengai nanga. Kini ki brio ki mane thala yang haba ki hikai ya ki hikai ya ki hukum jong ki brio. Tinggi hang ni bawa Jisu ukuran persya ya kini ki Parisi. Namar kilong double standard. Kisakri oblay tang dakata kalip service ke jongki. Kisakri ya oblay tang kata hakabapau. Hendrei hakabari pat. Kimle katkum ya kabakile hakmat jong kibriu. Waru Jisu ong kisakri ya oblay dakata jenglong double standard ke jongki. Nabakat ono jongki pat kajengai na oblay. Tiha bang perkat Jepang kini ki Parisi. Teng ru ngajusgo sen ai ki. Ngaso sen ai namar ba ki jutri sitom ba. Ki tri sitom nak banta ka babha. Lani banora ka jing ba nak banta ki we. Re ki tri sitom banyo ta ka jing ro ha ka jing em ka jongki. Tiladang ipulih ki gospel sengi yui da sibun kini ki jingja ki batho Jepang kini ki Parisi. Hoi kini kita kiriu niam, kibabun naki kidai kaba ki ilek hi dalade yalade. Barki sengo kumba kila biang lut, kisengo kumba kat maki mton shu hakane keperthai, kisengo hak ha kipet ben yakiway. Tiha bagi lek cakap temple cakap sinagog ru, kim judwai hakabari, kidwai hakabapau. Bagi tak jing dwai kejong kiru, kidwai datang ketien ke basawa. Kenapa kiwai rukin yok sengo. Kawai ni kejeng dua jeng Parisi kalau maki judwai. Bagi orang ngai ngo ye meko trai naba memla thau yang kumne uwei unong krong hang ni. Dan Parisi badwai ngai ngo ye meko trai bi namar me thau yang kumne namar ngamlong kum kakenthei. Tini Parisi ru ki doni la kajong kajing sengo sarong haki. Bekilong senrang bat ki benpat ikiwei ki kenthei bat ki rekenthei haba ki jusyem kabu nakipat tingini Parisi ro haba ki ai jing ai ngo ki ai hakabapau kana kiwei gen yui ya kata ka jing ai ka jongki bat kumju ro haba kile kata ki rites rituals ka jongki kita pen I pat ba ki dia thu pat ba bangaju perkhat ro haba ki penkhut yalade ki dia thu ya ki waipat kila se haba ki sad ki pliang ki pala ki jongkiru kim sad hakabari hakamar syajah yala se ki sad sabar saphalau syakatu ko jaka haba ki beri yoi kanang makin yo ya kata kajing yaro tenma kata Jisu upenrem yakini ki Parisi mari ki ai ka maki hikai kimle dasisha namar baki dai tang kita kirio shem kabu. Tiap Jisu ongkum ne ki nabah haba phi eno yak hukum ublay phi bat scam yak hukum pateng la pateng kibrio. Kasutana dektian pareng yak ni kedekot. You have let go of the commands of God and are holding on to the traditions of men. Tiap Jisu ong pinang bah banbat kita ki an ki hukum ki bukan jabrio basna bat bathau hi dau brio
Handai pelak kelet no ya kata ke bekam kongsan kata kelong ke hukum ke jong ublei. Hak ba fidei ban ko ngo bat fidei ru ban le navigasngi syakabai pat. Tiu Jisu la ong shu aki pila kentaj ya ke hukum ublei. Ba phin ya sumar ya ke kom pateng la pateng jong phi. Tian banta jongi hang ni kum ki khon Kristan. Ngilaban ong ba mangiru bon sin ngialong hi kum kine ki Pharisi hata ka jinglong jongi ka ba man lagasgi makin ka jinglong Pharisi ka jongi ka khanglat ingi mangin san ngin roy ka jim ka jongi ka bakanja Kristan ho ngir ngidon shibun i kita ki practices ka jongi ki ba bun sartap jong ka jingim kidon ru kita ki jing buat ka jongi ya kita ki an ki hukum kita ki jing hikai ki bakanja beriu ya ka ba mangi ngidang ya bat menta timengim ka jat beriu khasi ngidan shibun kita ki jing hikai ki balalong mentapat kum kita ki superstitious belief Tiki babon nangi habang lalong Kristan ro kumni henre. Idang bat kita kiwe pa kijing hikai ki bomdei. Nakani ko hukum ka ketien ka jang uble. Tiki mansu ai tangi we nuksa. Ka jing sisa kidon sibun ba kini kiru kami ka bangi juya bat kum ka jat mrio khasi. Ba kata kalong ha ka bedei bat kani ka jing khap tersim. Tinga jukan mau naru menswa kim ju sam khap tersim. Hakbor menmit amar ki ong yo kalakla tingai ladi kejeng bon kam borok sisngi asy khap terse man kamit handre ngampat kalakla do mantaro bagi dan kita kiwai pat kejeng ngek jong kani ka niam kabarim kata kejingat kabarim hakaba yem desu banbat menta tinamar bangilalong Kristan ngidan kata kejeng latlut hakabang idai ban ino kita ki jong kita kipateng ki barim. Tiu Jisu ula ai sakini kawipat kanuksa ula ong. Hadakot bersipau. Buram yalau kapa bat yalau kekeme. Bajar bakren ben yau kapa lani ya kekeme. Unyap da shisha. Tiu Jisu lapan kan mau ini ke Pharisi na kaketian kajong boleh. Laringi pulih kitab Exodus kelenang arpau kadakot khat ar. Deuteronomy san khat riu. Nanta Exodus arpau khat nyo. Bat Leviticus arpau khandai. Ngi hang ni yakan hukum yak bau blai ai ling bau Moses. Baki khun ki kiti. Kideban buram yala ki kpa bat yala ki kime hakne kasla perthai. Balang ni pulih ni kebantang i la thok ni buram yala kime ki kpa man penjrong ya ka kerta ka jongphi barakan ni kebantang i bala thok ni bauta ubam buram yala ki jong kime ki kpa un yap da shisha un sayap namarba ko ngo ya kata hukum ka jong ublei un sabishar bon samat kita ki ki belong ke jing bitar ka jong ublei baru jisi gula ong itu ki bantah ya ka bangala pule manne kada khat we khat ar bat khat lai dar khat we henre piong lada ubriu ong yalau khpa lani yala keme kai ru yakaban men toy nanga kalong korban un laj phim sha shu ti yu ban le ai ru em yau khpa jong u lani yaka keme jong u ti hang ne jisu la panwan di ne kentien bala tho hang ni khat we korban yo le se na pleng jongi kani ri kentien ka ba thamai nangi par khat ni kentien korban sngo kum kadi kentien hindi song kadi ka film hindi henre kam dei kum ta korban hang ni kadi kentien Hebrew hakaba men ba kala tho ka Bible hak kentien Greek shem lapan kala bala penne hang ni kum ba kalong hi korban kata kebamut ka jing aingu kata ka jing aingu bangi ai sha oblei makani kentien korban ngilaban i
tang hang ne sisian hi hakane kedekhat tikani de kejengmut jangan ketien korban kemut kata kejengkurku kata ka blessing bangiyo nauble bahaba ngilayo ngi ai biang shauble kata kejengkurku ka mengi ngilayo ka mengi ngilayo diang ngi ai biang shauble kata kejeng aingo ban ai shauble Rekat bagi dang yat pada kisngi bat kipor. Kani kekentian kala long ban kum kajeng hikai bakla. Kata ka false doctrine jong kini ki Pharisi. Hak bagi hikai he kiwei. Bakin pendan kam dan kentian korban hanre. Bangin pendan kam bakla padeka hak konteks kapamdai. Tiki babun hakapor ke jong Jisu ki penankam ia kan kentian korban kum kata ka excuse kenang ban la ban lat na kata ke eke pat ka bakham kongsan pat kham tam ban le ko hukum ke jong oble tiki man sha nuksa habede ani kentian korban tisibula daw donu khun ubadan kini ki ki kpa ke jong u lada kwa ban ri ban sumariki ula ban syuang akhmat jongki korban ula ban syuang akhmat kimi kpa ke jong u korban ya kita jong dan jeng em baro kabamut bauta ubaong korban ula dedicate lot dia kata ke property ula ai shauble matkumta tre sopan ban ri ban sumar ila ke jong ki kimi ki kpa ke jong u teleng ba kane ka dakot hang ning yu bagi don kita ki khun ki bapanan kami ni kentien korban banile persya ila kimi ki kpa ke jong ki nama kim kwa ban ri ban sumariki lani ban besai ki hak ta kisngi jong ka jinglong temen ke jong ki ting yu ya kane kentien korban hakaba lapanan kam bakla ya kaba Jisu ukuran persya namar kini bakwa khwan mentoy ki baong ini kentian korban kajeng sisa kimpat ahaya kata ke property ke jongki shauble hendai kishim tang kata kalat balak ban lat ni kita ki responsibilities ki bakham kongsan jong kajeng em tingi mentaru kan ka juk ke jongi ke pemerintah kini ki khun samla khamtam ngi yu ibha shate shari phareng shate shari dakhar bagi khun ki kiti kim buram shu yala ki jong kimi ki pa ki jong ki ha jong temen ki jong ki ha jing shak kimi ki pa kila sacrifice kila thealot kila ailot kat ka baki don ban pensan pandang ba ban besa ki khun ki jongki man penang pen start iki bakin yo kakam kaji kamai kaji kababyang hari kini ki khun ki bala kham rispa nagi i kimi kpa ki jongki kila kham temen kim tre shu man shim ya responsibility man ri man sumariki ting ish ke ki jaka ki don kita ki mercy homes ki don kita ki old age homes namarba ki khun ki kiti kim tre shu man pe ki mek pa la jong man seb khap le bu hang to bagi don ki basiu dak pisa khnang ba ki to ki bapet ang to ki bakmi ken sumar e ki mek pa ki jong ki teknik jingle hang ning i bakalong persya ya ktien ka jong ble kini ki khun ki kiti long kat balong khaban ri bat man sumar ba e ki mek pa ki jong ki hado bakin nakhlat na hakne ka perthai tengi i hakane kajuk jongi pemantaro ngi dan yala kejong kita ki rukom kita ki praktis ke jongi ki belong persya ya kektien kejong boleh haba bun sien ru ngiju dan kam ya ki nong ikit ya ba ya kektien kejong boleh ring ipat bun sien habang jir ki nong kit kam manikit ya ba ya kam kejong boleh ki babun
Kidon yala kejong kidau. Makim ko man siya responsibility ban ya syakri ban ya penraham ya kabalang. I komba kibabun kidon yala kejong ka korban ya kaba ki penpau pai ba. Bakile nak banta ublay henre kiperkhat nak banta yala di. Tinggi hang ni lengba kani kabanta ujisu upersyajur. Ya kita kibalong double standard. Baru jisu kuat bagi kaba mengingile nginle dak bakhut mensim nginle ya kaba de khamtam ru ya tak kabe de bat ka ktien ka jong vle. Tiu jisu la beteng shu ban pensyai ingnik farisi ula ong kumni kadakhat kaba khatsan hakaba la khat pai ba jisu ong umdan ru shabar ubriu kabalet chapo jong u kabala pan pentingit yu henre ke ru kiba mi no na ubriu kita kan kilong kiba pentingit ya ubriu tiu jisu hang ne ula kren ya kajing sisa uang kamdon ke kani kaba sabar kani kabadon hakaperthai kaban rung chapo jong ubriu kaban pentingit yu henre katapat kham kong san hang ne katakan Yesus ong kabami no na ubriu sabar kata kaba pentingit yu bat hang ne u Yesus ula pensyai shu ya kabau la ong hadkhot bar phuai naba na sapo na kadonut jong kibriu kimi no kijingmut baman kibaklim kibaya kai kan thai kiba penyap kiba tu kiba kurup kiba pensniu kiba arsap kiba nuti kiba khwan lalat kiba khmi sniu kiba keren ben kiba ngokrau bat kiba lebit kini ke baro kiba baman kimi no nasapo bat ki pentingit ya ubriu tiu jisu neu la keren sai wong kata kabarung sapo jong ubriu kata kamla man pentingit ya ubriu hari kata pat kabami na sapo jong ubriu kata ka pentingit yu berjisu hang ne ukren ya kani kadonut jong ubriu te baro nginang ni ngedon yau ni lam nong udonut utau hat hapo jongi baru ni bon sin ulong ubae une bon sin ulong ubadap kita ke besnio de namar kata jisu ong kita ke besnio kimi hi na kadonut kajongi bara ki ke jehi ka jong jisu ong kamdan kamingi bangin da laptop sabar hakabapau tangan ke jimu cepat kajongi tangan dekat jemut dur ke jongiru kata kalapan long ingi mangin laptop persya ya oblay warhaba ki bagi mi ya kita kikam baman ke jongi namar napo kadonut ke jongi himi kita kikam sniu baro tenamar kata uji su ong bakam dan kam ingi kam dan kam than mangin keren kita ki sabar kita ki jing jabo ki jing jaklia kita kejingpang jing sitom jong kene kaperthai kata kamde ka afe jongi mangin jekren ka bakham kong san kade ba kata ke kebakan jaman sim kata ke bakan jaman sim kham tamru kata ke kabadon hakadonut ka jongi ya ka bangidan kam ban kala ka bamut bangin phashu ble kum uta ujing thau ubathamai telarangi pule ikine ki news hakine ki khandiat tayo kendiat benai ngiui ye gitu ki barak sulai sa Amerika gitu ki kena gitu ki teenagers ki barak sulai ki basiat ir ke jong ki para kelas ke jong ki basiat ki nohikai ke jong ki baning i kalalong kum kenja UVF sa Amerika lajan man katayo kadang kajing sa penyap beriu hakwati kena kira sulai man penyap yaki para kelas ke jongki baning i kan kendiat tayo hapo Punjab
Utu uwei u nongruai u baderu politician ulasha siap hakiniki riu runar. Te habede bat kene kajingra solai. Kidan kiniki artikel yang mengalapule bat hang tu ki brio ki question ya kini ki kam mana kabede bat kajingra solai. Kiong ki boy ni kajing kali hatu kan kajing penyak brio kan kajing siat nak solai kadai ka gun problem ne kadai ka heart problem. Hatu kan kajing penyak brio kadai tak solai kadai ka gun problem dan ne kadai ka heart problem. Tongin saya jawab hi. Cuba lada mangap mapi ngidon solai hatu nginon ne pan siat yakiwai. Ne kadai nak tak donut ko jongi hi ne kapelong erang tak donut ko jongi ka pelong ingi manginle ita kikam ban penmensau lane man penyap yakiwei. Dia le sir ka jinglong ka jongi bun sien. Ka jing bom tip ka jongi nia so biang la de henrei yakiwei pat nginyau ben ngi pej ben. Tenamar kata ka problem kam de pa kita kitiar kitar kita ka jingdan jingem ki basabar. Kadai hi nak donut ka jongi. Tenamar kata mangi iwei hang ne bukan thup yang ngi dan kam ya kata ka heart surgery ka jong uble. Idan kam ya uble ba unwan ba unle kata ka open heart surgery hangi. Kadang ngelam lang jing thak ba thamai ban ngelaban syakri ya uble da ka jing shitraham sashi sien pat. Teladangi pure ya ka sam ka ba sanpuai ka khot ba shipho usim David ubla dwai shauble. Ba uble unle hau ya kata ka heart surgery wangkum ne sam sanpuai shipho. To penlong ka donut ka ba thamai hapo jonga a uble. Ba to pen thamai ya ka mensim hapo jonga. Create a clean heart, O God, and restore right spirit within me. Kata ka penlong ka jing dwai ka jongi ka ba man lagasge. Maman kasi habang ikhiya na kajing tiya ngapan dwai ya uble. Ba uble un map kijing duna ka jongi un pen khuj jingi arbon thau thamai ya kijing im ka jongi. Ara ka pora bang tiya ru men miet yola se ilakum bakla jalan tiga jongi berosis ngi. Ngapan dwai ya uble ba un snang thau thamai pat kanang ba han ka sngi ka babot nginum le persha shu ya uble bat ya ka ktien ka jongu. Tikum ne habangan penkut no yang ka jingkran ka jonga hakan ka por. Nya pa sungu bangi em hakan ka jok jong ka jing lat lut. Ngi em ka jok jong ka jing lat lut. Ngem dan shu kita ki an ki hukum ki barem. Ngi em ka jok jong ka jing ai. Dan shu kita ki benghapan pendap kita ki jing pendap kiba sabar hakado namar ngi mane yo uble hakamen siem bat hakajing sisa uble wa ingi kita freedom wa ingi kita liberty kita jula lut mengila banle ik ka ba mangi ngi kwa banle nawi ka posh ko pat ring haban dwai sha uble bon ai ngi ya kata ka jing start on ai ngi ya kata ka jing shampang kumno mengila banya hakajing em ka jongi kiba manlakas ngi Kenang ba nginumlong kita ki dieng pengkiang ya kiwei. Rekam kongsan kalong ba ngin kring ya kiwei pat. Sha kehima kajang uble. To uble ni rap ngi lemban ka khubor. Baling ba kisap ba kitalan ka jongi. Ngin ya aiman siem kum shiparahi how Christ Jesus. Kum shiparahi akabalang. Tungni aiman siem iwe ya iwe. Tungni ya khle ikibur kibahab. Patungni ya khot mangin ya te hin ka yeng ka jong uble ni treasure ham ya ka kam ka jong ka balang bar ba uble unang penan kam re ngi hang no ro ba khot ba la bo ngi mangin sakri ya u ha ka jing pule ka jongi ha ka office ka jongi ha ka balang bat kom juru ha ki emlang salang nak benta ka borong ka jong uble amen.
Dong ilapoi syakaba waino artat. Tingnya ingu yublay bola yalam mingi nadu kapa sedang. Dublay on pedang hun ikai kapa mengi ngila pendep. Ni kijing ruai kijing duai. Kena kubur nak tinggal jang u. Kinyo ajaka rukum ju hakiman siem kijingi. Tinggai kublay ru ikong balari malnyang ibala akijing pelisang baduai hakapa sedang. Kumjuru iki kun samla jong kapalang ke balai alam hak praise worship lingba kani kopor doble un kurkhui pi we but doble na penun kamru pi penalam syakri u lingba kisap bagi talent ke jong pi pada ai koble pi ke we ginang she bantak ba fer lingba kani kano pai sungi di haba wai no kumning ne ro ke jing roi ka khaddu jani kopor ke jing roi ka ba lais pa khatsau Lais pa khatsau kabaong dono jonga lagat ngit temple jong me aikan long hapo hangni kotra jisu hadu bom jukut tushong jing don jong me kan yai long jing khawai pa kajing roi ka ba lais pa khatsau rin ngi jing roi naspat mesan bi khongwer in sabu jing dwai lengkot bakum ju supply ngi baro lang ka jing kurku penwai Dono jong ala katungi temple jong mi ai kan long Hapo hang ni ko try Jisu hadu bam jukut do shong jing don jong mi jing don jong mi jing don jong mi kan yai long jing ka wai ba jing don jong mi jing don jong mi jing don jong mi kan yai long jing ka wai ba tang shi porban yoya silok tang shi porban pechami hajar sin galong kam kodor yagi jing sko babam ne ngan ai baro ngan ai baro ngan ai baro tang ban yo ya log ban mi ngan ai baro ngan ai baro ngan ai baro tang ban yo ya log ban mi Tad yaki kenjeri to pelai kamen simhi ngala tad ba shong ha jing do ma to wan jing shai kasni ha ka jing shai ha ka jing shai ha ka jing shai min sim jonga gas ngohun ha ka jing shai ha ka jing shai ha ka jing shai min sim jonga gas ngohun try ublay baru kupa jengi bah peneng sasi sin pangiwani ka man ai ngoi me ko kandai ya ka jing don bangkat ke jeng me ke jing alam ke jeng me makan ka po jeng ke jing sakri ke jing mani ka keteng ka ke jeng me ya ngoi me ka try madang ai ngi ke ka po
Ni ai kan ni kalat, ngini snow. Ya ka jingi kai ni ka ketien ke jome hakan klemat. Ya ngo kan da bi makin ki kubor ki jingi sulak ke bingi ya nang usak bi jome hakan ke por. Tu ya ram makin ki ki bingi snow kan klemat. Kin long bangi la ban yet ya la dia. Kuma meme uble. Ubayit ya ka da anu ka basapo ke jongi. Ha uble ubi ya ka basabar ka basapo ku jo. Wa ubakwa bangin sakri ya me. Da ka da anu ka basisabar. Trai mi i yang ni bangilom tang ki bre. Ki badara pedeng jing ki jing tat ki jing duna ki babon. Me ya i ru ya ka da anu ka basukor ke jongi ru bon seng ka kenda. Mano bala ban pen bahaya ka. Ditang mame ko trai be. Ituan nama kata ni kapol, bahkan ke kubur ke pengen ni kapol. Abo mensiam bakho kena be, untuk pun kho no. Iki kijing bombet, kijing bombyang, kijing bombet, hak kijing mut kita berkat keconi. Nang mengelakkan ai, ke doa no ke ni ko, ke ba meme kwa, ke ba meme song hapo jongi. Hak doa no ke jongi, ba doa no ke jongi. Kenang dari sisa ke temple ke jong mehi. Ku try be ikut khu ni kapol. Saya sin paling bau sakri jongi pula ai ni ke kubur. Nangis naik ke benang penkup boy, nangis lami ikut nabi, tu nang kerkui ke bentar baru aja kecing sekali ke baidan, lakalong hak aja kejong ke balang, ni hangnu ke bami khot ye, kerkulang ini ke polang bagi asngu kan ke kubur, abang ini minum anak ke ying ke kentang kejong me, ini nang kibre ke belayu, yang kejing kerku, hak itu anu hak kejing em kejong itu kumcu, pada ke bawah anu aru, tu tak ai kejing ai kebadak kebeslai keberau try unang pun emba jeng Yesus Kristus kejing bah kepala kemayan jeng me ublai kupa kena bam jukut bagai jeng selok kebasiang kepensek buah kebialam kejong umen sem bakho tu bikin ni kejing kerku bilang lah hawe ublai be imbusya bilang kat lembat ni ke balang hari ke cakap ke demai baro kat begitu baro ke badan hari ke ri pat kumjo akal leng ke persir kumjo narok mentah pak siapa jukut amin.